Hadien ka jingjia khyllem u post elektrik hapdeng surok Demthring hajan Holy Child School ha ka step jong ka 24 tarik Nailar 2023, ka Khasi Students Union Nongthymmai Circle ka la ther tyngeh ïa ka sorkar jylla, ïa ka tnat MeECL bad kumjuh ruh ïa u Myntri uba dei peit ïa ka tnat, u A T Mondal, namar ka jingbym shim khia wat hadien ar bnai mynshuwa ba ka seng ka la dep ban leit pynsngew ha khmat jong u. U Bah Richard Mawkhiew, u Vice President, u la ong ba la ar bnai mynshuwa ki la ujor ïa ki jingduna kiba bun ha kaba ïadei bad ka kam bording ha katei ka thaiñ, hynrei ka sorkar kam shim khia bad ka ong ruh ba lada ha kane ka kynti, lada ka sorkar kam leh ei ei, kin mih ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong ban leit jurip hi da lade ïa ki post elektrik. Ka jingkhot jong ngi ïa kane ka press conference ïa kane ka janmiet ka long ha kaba ïadei jong ka jingbym shim khia jong ka tnat pynmih bording jong ka sorkar jylla. La ar bnai kynthih hadien ba ngi leit ïakynduh ïa u A T Mondal ba dei u Myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, ba ngi ai ka memorandum ha u ha kaba ïadei bad ki bun ki jingduna, ha kaba ïadei bad ka bording hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi Nongthymmai. Ngi don ryngkat hangne bad ngi u samla Frederick Sangmawphlang, Chief Advisor KSU Nongthymmai Circle, ba dei u Vice President barim jong ka KSU CEC. Ngi don Aibor Tariang, Assistant General Secretary KSU Nongthymmai Circle, samla Carmen Mawrie, Assistant Organizing Secretary, samla Donsngi Nongdhar, Finance Secretary, u samla Nelson Kahngor, Office Secretary, samla Richard Mawkhiew, Vice President jong ka KSU Nongthymmai Circle. Te hadien katu ka jingleit ïakynduh jong ngi, ka jingai jong ngi ïa ka memorandum ha kaba ïadei bad ki jingduna, ki loopholes ha ka tnat bording, ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong kane ka thaiñ Nongthymmai jong ngi baroh kawei. Ngi la pynsngew ha u Myntri ba naduh ka jingkiew jong ka bill light haduh ka jingrem jong ka bill light, namar ba ngi sngewthuh kiba duk kiba pli nalor ba ki ka don ka load shedding, te kim lah ban siew ïa kata ka bill light. Ngi la ïakren sani bha ha kaba ïadei bad ka bill light namar ka jingud jong ki paidbah kiba duk, khamtam ki kup shiliang chem shiliang, ki ong ba ngim lah ban siew namar ba ngi ïoh light tang 3-4 kynta shi sngi, hynrei ka bill per unit ngi siew pat ka long kumjuh. Te ngi la ïakren sani, hynrei na ka liang jong u Myntri te u ong ba ïa kata un dang hap ïakren bha bad ki officer jong ka tnat power, namar ba tang ma u ym lah ban rai. Te ngi la ïakren ruh ha kaba ïadei bad kine ki post elektrik, bad ki high tension wire, bad kiwei kiwei kiba wanrah pat ïa ka jingmynsaw ïa ki nongshong shnong jong ka shnong ka thaiñ baroh kawei. Namar ngi i khamtam kane ka surok Nongthymmai main ne ka dei ka surok kaba ïaid, kaba dei ka highway. Te ka mut, lada ki don ki post kiba la sarang, ki don kiba la tlot, te ka long kaba wanrah jingma shibun. Te mynne ka sngi ha ka por mynstep hangtei hapoh shnong Demthring, hajan jong ka skul Holy Child, u don uwei u post ba khyllem na shiliang sha shiliang surok. Te ka jingkhyllem jong utu u post don bok ba khlem pat dei ka por ba kin ïaid ki khynnah skul. Hynrei lada ka dei ka por ba ki ïaid ki khynnah skul, ka mut la don ka jingjia kaba sngewsih namar dei u post u bilat. Te phi mutdur, u post u bilat, ka tynrah tang ka venue, ka lirit u la khyllem. Te ka pyni ba kam don ka foundation, kam don kaba biang. Te ka inspection kaba ngi la ong, ngi la ïakren u Myntri, ngi ong to ngin ïaleit inspection ha man ki shnong, namar bun ki shnong ki la ud, ki la nam, ki la aitieng ïa kata ka jingsarang jong kita ki post, ki post ïa bad kata ka jingnoh rynjan jong ki high tension wire. Te ngi ong lada, ngi ong pynsngew u Myntri, ngi ong lada ym don, lada duna briew, lada ka department ka ong ym don briew, na ka liang jong ki dkhot jong ka KSU ngi long kiba kloi ban ïaleit inspection, leit inspection ryngkat bad ki briew na ka tnat bording, na ka tnat power, khnang ban wanrah pat ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ jong ka shnong ka thaiñ hi baroh kawei. Namar balei ba phi sngewthuh hi mynta lada pom pyrthat kan wanrah ka jingeh. Lada ki high tension wire kine ki noh rynjan tu kylleng kylleng, te ka mut lada u hap tu ïa ki briew kan wanrah ïa ka jingmynsaw, ka jingkhlad ki briew. Namar ka dang shen hapoh Mrating dang ha kine ki snem, shi snem ïa i don iwei i khyllung ba da 12 13 snem i la khlad noh. I duh ei de ïa la ka jong ka jingim dei namar ba u hap u wire hapoh ka jaka kaba ki sih saitjait ïa ki mei. Te ki la pyntip marmar shapoh ka department ba kin pynlip, kat kin da pynlip ki khyllung im tip, i la leit hangta ha um, i la leit bapli khlad mo. Te kum kita ki kiei kim dei ban jia. Dang mynta kane shen ngi dang ïohi hapoh South West Khasi Hills kaei kaba jia. Utu u khyllung la shu duh ei kti baroh artylli namar ba tang namar ka jingbym shim thikna trei torti jong ka tnat MeECL. Te ngi kum ka circle ngi sngew ba ngi hap ban ïohi jngai. Namar ha sor ni phi la ïohi ba ka long ka jaka kaba kham ïa. Te ngi sngew ba na ka liang ka sorkar, na ka liang jong ka tnat, ka dei ban long ban husiar, ka dei ban long kaba peit pyrman kein. Na ka liang ka seng ar bnai kynthih ngi la kyrpad. Hynrei ka pynkyndit bynriew ka dei ka jinghap jong u post mynne. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar, ngi kyntu ïa ka sorkar ba yn ai shim sting shuh. Namar mynne lei dei ba dei ba la jia ki khynnah, te ka mut ka long kiei kiei kaba lada la jia kano kano ka jingmynsaw ka long kiei kiei kaba ym banse ïa ngi kum ka seng, ngi hap shim pat ïa kine ki sienjam. Te phi la sngewthuh hi mynta la ar bnai la ïaid naduh ngi leit ïakynduh ha katu ka 22 tarik June. Te ngin ym ai por hi ïa ka sorkar, ngin ym ong hi kumno kumno ruh. Hynrei ka dei ban sngewthuh ïa ka department, ka sorkar ka dei ban sngewthuh. Bad na ka liang jong ngi lada ngi da sngewthuh ba ngi la biang, ngin mih, ngin pynmih bad ki paidbah sha surok. Ngin pynmih paidbah sha surok, man ki shnong ngin leit hi, ba ngin peit, ngin inspect hi ïa kita ki pole ki kiei baroh kiba duna, ngin sa khot lang bad phi ki press, khnang ba phi phin ïoh ban leh ïa ka donkam. Te nalor kita ki kiei baroh ngi ïa ka jingkiew jong ki bill ruh. Ngi, kumba ong mynne ngi la ïakren bad u myntri, u ong ap ngin da ïa, un hap ïakren ryngkat bad ki officer ka kiba dei peit. Namar ba kumba ki ud ka dei jingshisha. Mynta kiba, mynta kane ki dang don kiba complain. Namar ba ka poi syn poi ka bill 20, 25 hajar ki dei tang kiba sah jan nong. Ka dei hangtei ba shnong Mawdrangkting. Te ki ong ngin ïoh pisa ne hin ba lada 20 hajar ngin siew kata ka bill light haba ngi kamai tang shi 50, 60, 100 tyngka shi sngi. Te ka mut kum kine ki kiei ruh na ka liang ka department ka hap ban peit. Mynta phin shu ai bill namar ita i briew i ong ba kim ai bill kano kano ruh ki ai bill shi sngi. Shu buh hadien hynñiew phra khyndai bnai. Te ka mut ka department ngi kyntu mynta. Lyngba ka tnat pathai khubor ngi kyntu ba kim dei ban leh mynta phi ai bill, phi dei ban ai man u bnai. Khnang ba kito ki longïing kin ïoh, kin ïoh ban pynlang ïa ka pisa. Hynrei mynta phi rah 50 hajar phi ïoh, ïoh ne ban siew. Te ngi kyntu jur ïa ka tnat ba kan peit ba ki nongtrei kin smat, ba kin leit man u bnai ba kin ai ka bill khnang ba kata ka ma ka government ruh ka bill ka ïoh ha ka por ba biang, kine ki nongshong shnong ruh ki ïoh siew ha ka por ba biang, ki ïoh ban pynlang ka pisa. Namar mynta shu ai bill 30, 40 hajar kin ïoh pisa ban shim. Te nalor kata ruh na ka liang jong ngi, ngi sngew ba ban pynsngew sha ka department ba ka jinglip light ha kane ka thaiñ Nongthymmai mynta ka la long kaba kynrei. Lada ngi lip light, ka mut ngi lip 6 baje. Te to ngin meh shiphang, to lip biang. Don teng teng baroh shi miet ka lip. Ngin da thmu ki ong, oh, ka duh ka line Mawlai Nongthymmai. Ka duh ka line, ki line kiba ïa, ki line Mawlai Nongthymmai, sngewthuh ki ong ba katai ka dei ka Sonapani ka ngat. Te ngi sngewthuh shiteng miet ba ka slap ki ngi leit shna shi shita. Te ka mut ngi kyntu ïa ka department ba ka mut kan peit bha ïa kine ki line. Namar ba kane ka line, kine ki line Nongthymmai ne nga tharai ki dei kito ki line kiba rim, kiba naduh mynshuwa. Te ka mut kan pyrshang noh, namar ki don ki line kiba ïaid lyngba ki jaka shipai. Te mynta da miet phin ong phin leit shna shipai shi um shah ban rung. Te ka mut na ka liang ka department ki hap pyrshang ban survey biang sa shisien ïa ki lines kiba dei bad kiba ïahap, kiba hap ïa ki jaka shipai lada ki ïoh ban kynriah noh bad kiba hap sha ki jaka kum shapoh Sonapani, ki jaka kiba jynjar, khnang ba lada ka dep light ka duh ki lines sha kito ki jaka ruh, ka mut ki nongleit shna ki suk ban leit shna. Hynrei mynta ka shiteng miet phin leit shna ka long ka bym lah long. Te na ka liang jong ngi te ngi sngew ba ka department ka dei ban shim khia mardor ïa kine ki jingdawa ki jong ngi, kumba ngi la ai da ka memorandum ïa u minister in charge. Bad u minister in charge ha katu ka sngi ïa don lang finance secretary ruh. Ba shim da ka number phone jong ngi ba u ong to ngin sa ïaleh inspection lang, ngin sa phone ïa phi lada ngi dei inspection. Hynrei haduh mynta kata ka inspection ka pat poi shisha ruh. Te la jia noh sa kumtu mynne te ngi kum ka seng ngi peit ngor, ngi phikir, ngi sngewthuh ba ïoh ka ja sa kaei kaei ba hadien habud. Te kan wanrah ka jingmynsaw, ka jingjia kaba sngewsih ngim kwah. Te ngi pynsngew lyngba ka tnat, lyngba kane ka sngi ka Forest Center, ka sngi ba ka department ka dei ban shim khia mardor halor jong kine ki jingdawa, ka memorandum kaba ngi la phah sha ka sorkar lyngba ka tnat Power Department. Ha katu ka sngi ngi la ïakren bad u minister kaba ïadei bad kine ki transformer. Ngi pynkynmaw ïa katu ka jingjia sha South West Khasi Hills, ngi pynkynmaw ïa ka jingjia hangtei hapoh Madanrting. Te ngi la ong, ngi la da kyntu jur ba ïa ki transformer hi phi dei ban da ker, phi dei ban da ker ha, dei ban da ïoh ki jaka kiba biang. Namar mynta tang ba phi la ïoh ka jaka phi shna transformer, hynrei ka shu sah tang kata ka jingdon jong transformer, katba ka jingïada pat de na ka bynta ki nongshong shnong kiba don ha katu ka shnong, ha katu ka jaka kam don ei. Te u la ong em, ïa kata baroh ngin sa peit, ngin sa peit, ngin sa leh kino ki transformer kiba ym pat ker, ngin sa ker noh. Te mynta wei ba ngi la dep, ngi la dawa pat. Te mynta ngi kumba nga ong mynne, ngim ai por ïa ka sorkar, ngim ong ngin ai por ïa phi shi taïew ar taïew ne shi bnai ar bnai, ngim em, ar bnai ngi la am. Te ka shong sha ngi mynta, ngi la sngewthuh ba ha kano ka por ka ïa kaba biang, lada kim pynurlong ban leit ïa kata ka inspection, kumba ong mynne lada ki duna briew na ka liang jong ki dkhot jong ka KSU, ngin leit inspection, ngin leit inspection, ngin leit ei. Namar ki nongtrei jong ka department ki ïoh da ka tulop, hynrei ngi te ngim kwah ei ruh em, ngin leit ei. Ngin leit nud ar sngi, lai sngi, saw sngi katba donkam namar ka Nongthymmai, ka jurisdiction jong Nongthymmai ka heh. Naduh Lapalang, Mawynrei, Umpling, shaduh Laitkor, Madanrting, ka heh, te ka mut ngin hap ban, ngin nud sngi ruh ngim kam pher ngi tang lada ban ïoh pat ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong jong ka shnong ka thaw ngi.